Ya ro you try pasal sian ni ke por ngakwa ban ai kublai ya pi way baro aga kerteng ke batiang tam ke badan bor tam ke jong try un nongpenem jingi U Jisu Christ. Ba ni ke por menta nga kwa ban pulin na ke tien ke jong blai bat ka tien ke jong blai hi ka ai but ka ai boringi ka ai ngi ke jing start ko mga jong na ke por ka ai ngi ke jing bam bat ka ai ngi ken ya kata ka jing shai kum no bangingin le kum no bangingin im ha gani ka perthai ngai kwa ban puli na ka tien ka jong blai ba kata kalong na ka siti skinong rom kala nong ka ba nen kong ka khot khat rio ka ong mar ngam sul ran ya ka gospel christ na ba kalong ka bor u blai ya ka ban penem ya way u bangai ya jiu nen kong ba ya greek ru namar hakala pen pau ya ka hok u blai daga jingai shaga jingai kembala tho henry utau ba hok daga jingai on yo im ngam sul ran ya Phla ka gospel christ mar kalong ka bor ban penem ya way u bangai tip nam la pi Phla ka gospel christ mdei tang kita ki ba yo snow ki yo ya ga jing penem le kham tam ya pi ba kren pi yo ya ga jing penem bat ya ga jing la im tadeng ta ka tin ga jong blai ka ong ba ngi hab ban nge ya ga do not ngi hab ban Phla na ga shintur ngan sabatai balai ba ngi hab ban le kum ta ka tin ga jong blai ka ong la fi pulir na ga stich ki nong romi kala nong ga ba shipo ga khot khandai shipo nga stanat plat ni ga khot tin ju blai ka ong baladamen Phla shin na ga shintur ba U Jisu ulong utrai Phla man la ga ski ba U Jisu long utrai ba ham ngai ro la ga do not ba blai la pen mi pat u na ga ba yap an pen em me na ma da ga do not ken ba bri u ngai ya ga ban yo ya ka hok ba da ga shintur ken U Phla shin na ban yo ya ga jing pen em tadeng ta don kam ban ngai ba don kam ban Phla don kam ban ngai ba don kam ban Phla hagi di gisngi ji yo complain ba ba U soitan u jule don bor U soitan u ju pen shoi U soitan u juan ban kta ban penjot ya ka ying ya ki briu soitan upen di kiat upen di drugs upen nyaj auria upen thok upen syukor upen lamler bol soitan I kumba u ya dai perlok palat bat ki briu balai bu soitan u ya dai perlok bat ki briu balai unut ban keren kum ta balai bu unut pen syoi balai bu unut ban le hado kata-kata kadau kolong ba tau briu u ya jan bu soitan ta balai soitan u ya jan bu tau briu balai bu tau briu u ya jan bu tau soitan kata aku long kene kan ngasu ai kene nuksa ya pi sibuk lada mata pi don hayo pi don ha jing tre pi don hang no sibuk lada pi kran bet syapang U Jisu pi Phla shinai ne ga gospel pi kran bet tang syapang utrai pi nget ya ga donot pi Phla na shintur ge jong pi trai kita gibriu juga perthai ke stunat binyat bat pi trai ta gibriu kin subang man ya sngap pi kin sungia utai bukran bet tang syapang Jisu badai ta tang pi kilar kiar namar balai pi kran syapang U Jisu but fishong hi yak bre na fishong hi kawai na fishong ka no ka benta fi don kali fi don fi kran kita spang U Jisu but kita ki bre juga perthai am kin ria na pi namar kin wet ya pi but kin penran khmut ya pi namar basma Jisu palat na pi ta kada basma Jisu kita ki bamdai ki jong Jisu kin ria na pi ta kata ka dei ka advice ka makwa ban ai pi lada ki bre namar ba pisma Jisu ki ria na pi kalau kum ju I soitan ro tapi Phla bi ya gospel pialap bi U Jisu soitan uperan kemut ya pi wong thai sama Jisu plat ni breu tadeng ta la na pi kwa bo soitan un jingai na pi tapi kwa bo soitan un kenria na pi ka bamut na pi ka dei ben mi bi ka kerteng U Jisu pi dei ben yalap U Jisu pi dei ben keren syapang U Jisu pi dei ben puling na ka ktien ka jong Jisu pin nget ya ka na ka ktien ka jong Jisu bat habama pi keren pi Phla shinna na ga jong ka shintur ga jong pi kum taun pen em pi ong ka tin ga jong blai mdei ban pen em tangi kita ki bi asngo ren pen em ya pi ban pelaj em ya pi ru na gi jing pen shoy pelaj em ya pi na kita ken ki jing le sian ka jing le start ka jong bomman ga jing em jong pi nga nget aba pi kran hi ga gospel nga nget pi kran hi ga kerteng ga jong Jisu ka dei ka kerteng ka ba kalor ki kerteng baro pi ong Jisu kami ka ding ha pi ong Jisu kami ka bor ha pi ong Jisu kami kan kata ka jing penluet ya ki bor jong ka jing dong tadeng ta yai kren yai Phla tapi dan hieng nang nong no ha ka li hang no kren bet ong Jisu yalap U Jisu badeng ta la pi kwa ban laj ki jing le ki jing em ong bet Jisu Saitan la penran kemut di wong thai man ga breu ne breu ba kren palat chapang U Jisu ngawet namar uksoi utieng U Jisu uksoi mustanat U Jisu nadok menta ga sngi pen mlien la pi la ban ong si spasien ne arspasin na san spasin na silaksin na kasi singi ong Jisu afin I kata Saitan dala dia akan riak na fi kwa ban laj na gijing pensoi kwa ban laj na gijing le
khot kerpat keren ya ke kyrteng U Jisu yalap ya ke gospel yalap ya ladi shwa yalap ki way deru hallelujah ngai train kerku ya fi wanom thaj ban keren wanom du jingkermen fi keren namar kadon ka bor kyrteng U Jisu mar kyrteng U Jisu kho sia barok gidam krup barok gitile gi Phla kita gi habneng ha khno bana po khno barok kita gi bor habneng gi angel gi ha khno gi briu bana po khno kita gi soi gi krai barok kindam krup ha kyrteng U Jisu nei ta pidon jing ayeng jing pang hayeng ki khon pang ne ulok jing piu pang ne piru pi pang ne pidon jing kerdu jing jingele ka tengah thma bi malagas ngi ko am non fi ong Jisu kata ka thma dala dehi daga jing gi jong trai pini ila jogi khmat pi pin job ne mar ba pim dei pi le ma pi Henry ga de ka tagin ka kyrteng ga jong Jisu U Jisu hi uyele nam ta kita ki thma ga jong fi ki thma fi ong Jisu ki sung ngya kin pen na pi ka jing du ka jing kerdu pi ong Jisu hap kerya na pi ka jing tlot jing swai kita ki jing biet ki jing anna baro abi ong Jisu kin kan ria opin yo ke jing start kan hallelujah ada yang tahu tran kerkui fi onai bor fi khot ik kyrteng ga jong Jisu da ka bor ga jong blai da ka bor ga jong sim ko ngai tran kerkui fi in de dwai ga sngil le se pil ran pi kam yel de pi kristan ri tang man dwai ru phim not le se de di sha office ang dwai no pa ni pi ong am nang pi ong pi kristan pat ada yang tahu na dom ta sngil long shulur le du khi bet dwai bet ngau pi dwai skin Argentin la abyang utrai umpet ja kata jing nang ke tien ke jong pi ne ke jing panak thli ke jong pi utrai pe ke dot not jong pi ta dau dwai bet bi asngo ki bri pang stong di asngo dwai no hang tong to yang ko along na man dwai ta jong pi dwai no la ki ot na yong ni to kata le no sta doktor le su nai batai kita ki ko hoi ya batai tambah neng kong pi hab ban dwai don he yang asam pang stong no dwai bokti dwai bet tin ke jong blai kong bukti pang kita gini okya mdei ta pang bagen jadok wat pang bagi zaman sim bro ki sungsi ku slai bukti ong we Jisu pni bo blei penon kam ken ya pi ni ka bor ki nyok mat ki jing kerku ki nyok mat ki kamba ki jing jong ki blei ki jing song lor kat fin kerku fi ngan dwai ni ka por le si pi ju le ran hon Phla mang ni Jisu bi shi ong mi blei try kan rat nong bu nong thao junut ban ong Jisu ne dom ta ga singi ka dwai bo pinut pin slur ban pen mi ga kyrteng Jisu na ki sintor ki jong fi ini dwai trai ni ka por nga dwai pen chlor ni ki kon pendap do men si ma khoi pendap da ka bor ka jong me bagi not ban ang ban kren ban pen mi ya ka kyrteng ka jong me trai hang no ba ki don mar ka dei ni ka kyrteng ka jong me ka pelat ya ki na ka jing pen choi ka dei ni ka kyrteng ka pelat ya ki na ka jing syak ban ben na ka jing pang jing stam jing duk jing kerdo na ka jing le ki bawan na ka jing em ka kyrteng ka jong Jisu kalong ka kyrteng halor ki kyrteng baro ka kyrteng ka jong Jisu ka dan ka bor ka kyrteng ka jong Jisu ka pen kan ria ki jing dom baro hallelujah ni ki kon ko try kin million ban ka ang kin million ban pen mi ya ka ktin ka jong me ko try ya ka kyrteng ka jong me man la ka sngi ha ka jing em ka jong ki ko try hallelujah adwai ka ko ablai ni ki kon kin kren do men si ma khoi kin kren da ka bor ba da ka jing shlor ya ka kyrteng ka jong me Jisu adwai nga ai ngo ka try kin Phla ya ka kyrteng ka jong me hang no ba ki dan hang no dan bagi Phla pang ka jing e ki jong me kin Phla pang ka try ka bor ka jong me ba ka jing pen me ka jong me adwai men ai ki ka jing start ka jing champang but try men ai ki kon rat ya ka jing la ma da ka bor jong ki nom la da ka bor breu ki try ki nom poi si sei ma Jisu ang klemang afim la bale try pendap ki da ka bor ka jong me ba ki la ban ne ki baro dau ta ke nyu pen chai bor ki hallelujah nga ai ngo ene ka por ni ka sngi ka long ka sngi ba la ka kun ne ki kon ki jong me try ki yo ban Phla me ka ne ka sngi play ki jing khang play try ho ya ka donut jiki breu try ba ki ni ki kon ken kren kata ka donut kan pediang ya ka tien ka jong me ablai nga dwai nga ai ngo ha kyrteng U Jisu nong penem amen pat amen try na pen chai bor fi try na pen sle fi try na pen non kam ya fi wanom le ran ban Phla ka gospel of Christ mar ka long ka bor ban penem ya baro ken kita ki banget ba kita ki pediang hallelujah keren ni ai ngo you try ngai pila ko ngo ina ka tien try ka khoi fi so phone ngi ru pi don kam shu ki jing dwai pila man sini ka office ngi ru ado sngi bar ado sing sa jan ju ka tayo ni ka office jong Potternet ban na ya po apa Nongthymmai Nongkhryiem Shillong kublai shibun amen